Te sasisen perlok ngin ya kan do biang ha kan ka video leng ba uni channel te nakong ay ngakwa ban ay kublay ya pi baro iwe pa iwe kiba cukur sana kapor bat kiba ngap bat page ya ki video ha kan ka channel ngangai pundio sibon kijing mentoy bat kijing tip prepare leng ba uni channel te habai dai bat kan ka notice ngakwa ban ay sapi kijing mentoy kam tam ya pi ki patok rawon kiba ngotunat ban ya lek cimbenta ki jaka prepare ha kijing ka khwai dohkha ha kan ka jela jongi te habai dai bat kan ka notice ngakwa ban pentip lem sapi baro ki perlok nang ba pisau thu shai ba habai dai bat kan ka jingi ka khwai dohkha kumba pilo i ya ki price ki long ki ba hit ba ha ka kasngi ku ban kong unyo sipolak uba ar sipolak uba lai sipolak uba saw lai lak uba san silak san po hajar uba hanriu silak uba hangne silak uba pra silak uba kendai silak uba sipo silak uba kawei silak uba ar silak uba lai silak kat saw silak kat san silak kat hanriu silak kat hangne silak kat pra silak kat kendai silak arpo silak arpo wei lai po hajar arpo hajar kini gi arpo tli hagi kadan jongki price ha ketai kasngi te nalorang ta gendio ro se ki consolation price pat kilong kumne kidan hagi beta kata ke consolation A pat ke consolation B ha ka consolation A gendio si potli ha kador si po hajar marwei nata ke consolation B pat ha kador san hajar marwei kumba si potli te alengin pej bat sngap nado pasdang hado ban akut katai kan notice kenang bangin so tok shai bahaya ka te sngap kan puli nado pasdang ya kan notice kenang bangin so tok shai bahaya baro iwe pa iwe ngait ba don na preng sang pi ki bala yo sngew bat bena ya kan notice Henry kan ni kalong kum kadak keban pen kan mau pi baro ki parlok rawon kenang ba ngintip shai bahaya katai kan jingi kap khwai dohkha ka fishing competition ha ka pung jong iba Edwin lengdok balapan yai da ka rijantia pon owner bat ka fishing organization ka jaka ban penlong ya katai kijing ka khwai dohkha kan long ha that mutulong e West Jantia Hill District ka dor tiket ha katai kasngi kan long hajar sanspa sirum yang uwe khwai kat ba ya ka tarik an pen khwai pat kan long ha ka arpo tarik nai bekendai hajar abusan ka por stang na do kendai steng men step kan kut aduk lai biji jan met ki price kumba pelio i uba nangkong unyo sipolak uba ar sipolak uba lai sipolak uba saw lai lak uba san silak san pawajar kumta teter kumba pelio i bat sengap do bestang ya kan ka video ngangai habai dai bat ki price pelaya sengot thok shai ba kumba ngaladep pan patai na do bestang kan ka video te sngap ngin pule ya ki kendon ha katai kaji ka khwai dohkha namar ka don tang kawei kapung ban pan khwai ha katai kaji ka khwai dohkha ngin nam ai booking ngin ai tang ya kito ki bru ki basiu cash lani online payment na lor ki dohkha rim babon on te thamai sakasan quintal ha ka sipo tarik nai bakandai zarosan ha ka por lai beje jan met kata kamut ha ka to ka sipo tarik kila depan te ya ki dohkha kumba peltip ha katai kasngi ka don tang kawei kapung bat pan khwai om sha ban rung sapung kat ba pat dei ka por bo jaka kan long ha kan neu baje man step da usai tani da uruyang ha ka kat kendai tarik nai bu kendai zarosan on de tiket do ka kat kendai tarik nai bu kendai zarosan ha ka por pra baje man step ka jing ye ngai wei na wei urawon kan long khalai en chi marwei om sha ban de ya gi no ki chai jing bam lai no tang ki tiar khwai bat ki bam khwai te na lorang ta ka bas ngoton su na lorang ta kan yo ya ka lucky draw ha ka tai kasngi ha ka ba first prize unyo ya ka song pisa kumba saulak uba ar unyo silak uba lai po hajar bat uba saw sipo hajar kador jongkane ka tiket kan long lai spa si tiket san spa ar tiket te kane kan tis kala po sya ka bakut kublai sibo ni pi barok ki parlok te ladon na preng sang pi ki bom so to sha bai dei bat kane ka ji ka khwai dohkha na do kilanti jaj na do kilanti pan bo ya ki kali pila ban sim ya kini ki nambar baladon try jong kane kan tis te tang ka ko pan a sya pi habai dei bat kane ka ji ka khwai dohkha namar kalong ka jing mentoy ya pi ki parlok rawon te tang ka ko pan a kublai pi baro pat ka jing tip sya pi ki parlok ki ba cukur chan ban pej ya ki video ha kane ka channel te nakata ka daw ko pan ya pentip lem sya pi habai dei bat kanero la ban long ka bok kan sip jong pi ha ka tai kasngi
te tangkata kin pun kuno ya kan ika video na markan notis ro kala poi ya kabagut te tangkata kubesibun